Hello, welcome back to my channel. Perlok mentang ni thui EP kumno bapin la banruai nagapun jungpi lengba ki ap. Kadon gawe ka ap bang asyik dan kam manga te pila jubnane pimpat jubnane ngam tip ya kata te persawan pe ini video hadok mendakut perlok ada pinende ki matma pe ya kan channel subha bat subscribe bat like ya kan channel jonga balatho niki music channel te nga asyik dan kam ya kan ka ap perlok ya kan ka ap asyik dan kam ya ki jarwa jonga bara te namar ba ngarwai ying te long kumta he namar badon ga surpri em tu te long kam clear bahara te yo lese ma phi te yo lese ka biang ka phun jung phi bat ke jeka record jung phi bat haying asem jung phi ro kam dona breu te la biang trai perlok ni ka ap na kam anga te kham bes perlok namar bun hi jirwa junga ki pa ladon hi lai satali ba kham long viral ba perbang ale channel nangkong te ki shekli ba nga phi kon aga e ba ikali gum tay nga tangba ong nang mo ba tambang apa itu ike ka am de hang ne perlok am pen EP ya ka ka am ka ba phila ban ruai bat ka kham clear hi ka voice bat ka autun ka don bat di sau ba pher ki don de pi ya ni video had da kod ba video ya ki jimun toy ini de earphone bang apa nan kam manga de piro da pitet earphone wat thero baram al batai phi ka tama ya am wat thero baram thet ubasan photongka Theo basan putengka lau tu majpis manapo record shoot untuk taman wan ka sao hau ne u earphone jung phi ne u speaker tangga ta hela biang dan kamera ban thet majpis dan kamera ban ai kamne dan kamera survai base kamne naga phun lalong dan kamera kamna naru perlok te ana pun slam show ngan ya nak syakmat perlok ya ni video namar ba ya lesti phi phai an pek mo namar ba lai trong pelan namar ba menta rambun ki trial bang phi po jangan ni ga am te tangga tai perlok te show pin skip ini video ban ya nak syakmat like subscribe comment ya ni video dak sutenan te buat support yang ada por syakpor kenang man yum sim tangga tai perlok kublai shibun bat kublai si jarngoไปperlok tentang apa EP mah kumno ban record bat kumno ban upload ya ka musik jung phi ba pin record jing ruai tang ne perlok apa EP kumno ban record ya ka ne ka up mah kali khang ne te hang ne ka don ka ba ka bypass sudah mau tu lightly bypass perkade clean kade ka original voice jonga de perlu hang nemo dengan klik ya ke track ma pen EP ya ka jing ruai ka original bat ka ba la de chna hang ne on pat chna bahar ya anda phi la dolut ne ka up anda phi la ruai pin sa chna bahai de pin sa select hi tu ki effect hang ne ki effect ki dan kini ki effect kini ki hatun kini ki natural tone kini ki super worker kini ki big caros nata kini ke bun bhai ni ma perlok ma gini perlok la ben shit kine ba pun bhai gini te manga te ngajit nagani hi nagani kha hatun te perlok pai manta ngam persang man ruai mo kale khang tu ngan chu ainuk sa perlok kam dia banga rawai sisa ngan chu ruai dari ketrak iba krom dor ngan persang ruai na ni ka trak iba krom dor de kalong kumno namar bangam la are habaya ngabai kumta kalong kasur temang syat tang kasur ta kantin dengan satau bangahi kan bala ai mo dengan persang ban ruai klik tu trak tu de kani ketika on mod oke mod ketu ada yang dah aing tu de ansur kot perlok mah kini di lirik cerwa cuma dah ngap
balik yang bentar tang sipur baik pila syed kelah balik yang baik pim jukol jutek las lem bentar nadu katu kasih ba phi le thach dong ki wei ba phi bela phi pen ia ka jing long chong phi enda ngala i ya phi na e phi yo kum ka ni ka jing long ya nga phi chuan pen mong phi pen ia ka jing nya jong phi enda ngala i ya phi na e phi yo kum ka ni ka jing long ya nga phi chuan pen mong te perlok tentu ma tentu ngal de berkot ini kejerwai te mentang persang ngap mo kalong kumno original voice habaya ngabai meneng kong kisngi pishu penbi balaya ngabenta tang sipur baik pila syed kelah balaya ngabai pim jukol jutek las lem mentang nadu katu kasngi ba phi le thach nong ki wei ba phi bela phi pen ia ka jing long chong phi enda ngala i ya phi na e phi yo kum ka ne ka jing long ya nga phi chuan pen mong phi pen ia ka jing nya jong phi enda ngala i ya phi na e phi yo kum ka ne ka jing long ya nga phi chuan pen mong tang telokot di perlok original te menta ngan ai na kane mo ai na kane hatun kede kane mo ka bang syai ruai nang ta garam nang ta thane klik kan ba phimon klik na kane ro biang hi klik na ro biang hi syong ka mo chung phi pet mo pet habaya ngabai meneng kong kisngi pishu penbi balaya ngabenta tang sipur baik pila syed kelah balaya ngabai pim jukol jutek kalau kamu tu te mentang persyak menslet yang niki efek perlok mas ngam kelas lem mentang nadu katu kasngi ba phi le thach nong ki wei ba phi bela phi pen ia ka jing long chong phi enda ngala i ya phi na e phi yo kum ka ni ka jing long ya nga phi chuan pen mong phi pen ia ka jing nya jong phi enda ngala i ya phi na e phi yo kum ka ni ka jing long ya nga phi chuan pen mong baro priu lo ngap perlok hang tu te kalong kumno syong ha ka jing stu jong phi kumno phi sngi ni ka ap te klik ya kan ne ma ya kan ne ngap kum chu
ngidon laka jongka jinglo baik kalau kudu shed kala bali yang abain pim cukol jutek las lem benta nadu kadu kasngi ba phi le chashnong ki wei ba phi bela phi pen i aga jing long jong phi enda ngala i ya phi na e phi yo kum ka ni ka jing long ya nga phi shuan pen mong phi pen i aga jing ya jong phi tu perlok la sutu te sa edit hima phi te tu ga de ga pen in tang anuk saya phi perlok te ga ne ga up ngan bu ga link hapo ga description janga te subha ban subscribe ban like ya kan video tang ta hi perlok hu blai she bon bat she jarngu e phi baro ino pi ya kan video